khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Student Union Mawkyrwat Circle lem bad ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement South West Khasi Hills District ryngkat ki paidbah ka thaiñ Maharam baroh kawei ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingkynnoh bad kren beiñ jong kawei ka longkmie na Lumsohriewb ha ki lad pathai ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ïa ki Maram ba ki dei ki poi ei suda. Ha kaba ïadei bad kane, na ka liang u samla Paul Dip Tongwah, President KSU Mawkyrwat Circle, bad u samla Lambok Star Marwein, President HANM South West Khasi Hills District, ki la pynrem jur ïa katei ka longkmie kaba la kren laplah bad ktah mat ïong ïa ki paidbah Maharam baroh kawei, bad ki la pynpaw ruh ba katei ka jingkren jong ka ka la long ruh kum ka jingpharia bad jingsngewpher jaitbynriew hapdeng ki paid Khasi baroh. Kumta kine ki ar seng ki la dawa na katei ka longkmie ba ka dei ban pan map noh mardor halor kitei ki jingkren jong ka. Halor ba ka ong nga dei ka seng longkmie, nga dei ka seng bhalang, nga dei ka seng longkmie. Kumno ka kynnoh bad ka kynthoh ïa ngi ba ka dei ka Maram poi ei, hato ngi kita ki Maram ngi leit, ki ong ka Maram poi ei, ka Maram tuh, ngi leit tuh, ngi leit dawa aïu ngi na kata ka shnong Mylliem. Ka mon kynnoh ïa ka thaiñ ka ta ka Maram, ngi dei ki Maram original, da phi kwah wan shane kan ïa kren da ka don kata ba ngi ïoh tuh, ngi ïoh ma, ngi ïoh tuh, ngi ïoh kum pynbakla ngi, hynrei balei phi ïa donkam shata shnong Mylliem phi wan kynthoh ïa ka Maram. To ngi kyndon jing ïa ka jei ei shata shnong Mylliem, ngi kynnoh ïa ka jei ei, kumno ka wan kynthoh ïa ka shnong jong ngi. Ngi dei Maram original, hato ngi leh aïu shata shnong Mylliem. Phi ïa ka jia, phi ïa kulmar ha shnong ha thaw, phi wan kynthoh ïa ka shnong jong ngi, phi wan kynthoh ïa ka Maram. Ïa ka hima jong ngi. Kaei ka jingmut? Kaei ka daw, phi don daw aïu? Man ka por te sha ïohsngew. Man ka por kita ki nongsor sha kynnoh da ka ktien Maram. Hato ngi leit tuh aïu na kata ki nongsor? Ngi leit tuh aïu na kata ki shnong Mylliem? Balei phi wan kynthoh ïa ka shnong Maram? Ngi poh haduh katno ngi? Ngi leit pan ja na phi. Ngi leit pan pisa na phi, da ngim da bai khaw. Phi wan pynbiang pynbeit phi ïa ngi. Kane ka ktien ka ktah mat ïong ïa ngi kum ki ba dei ki Maram. Namar ngi ïohi hapoh ka ri Khasi ka jong ngi, ngi don ki Khynriam, ki Pnar, ki Bhoi, ki War, ki Maram, ki Lyngngam. Baroh ngi dei kawei kajuh ka thymmei kaba ngi dei ki Hynñiew Skuh Hynñiew Trep kumba la ong naduh hyndai. Hynrei kane ka jingkren jong ine i mei, ngam tip ha kano ka nongrim. Te lada dei ki kam kiba phi ïa huri hura lehse ki kam shnong kam thaw, kata kan kut hangta, hynrei ban pynpaw ïa kata ka ktien kaba kum kata ka long kaei kaei kaba ym lah ban pdiang ha ka imlang sahlang. Bad ba khamtam eh, lada ma ngi kum ki Maram ngi long ki poi ei hangne, ma ka pat ka dei kaei? Kam dei ka poi ei ma ka ruh ha kajuh ka por, ka long kajuh. Te shuwa ban kren ïa kano kano ha jingshisha kum ki longkmie, la dei ban pyrkhat bha, la dei ïa ka ban khamtam ïa ki longkmie dei ban sneng ban kraw ïa ki khun ki kti. Kumno ka jaitbynriew ka jong ngi kan long lada mih kum kine ki jait longkmie kiba kren ba ktah mat ïong ïa ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei. Khamtam eh ïa ka jaitbynriew kaba kyrpang ka jong ngi. Ngi dei ki Maram bad ngi sngewsarong ba ngi dei ki Maram. Namar kata ngi ong ba ngi pynpaw lyngba ka seng hi ka pynpaw kane ka por ba ngi pynrem jur ïa kane ka jingkren jong kane ka longkmie. Bad ba khamtam eh kane kan wanrah ïa ka jingsngewpher para ma ngi, para doh para snam. Ha ka jingshisha ki poi ei, haba ong ki poi ei ki dei tang kita ki briew kiba wan nabar, kiba wan shong thap ha ka jylla ka jong ngi, kita ki dei ki poi ei. Hynrei ma ngi, ngi dei ki trai, ki trai shnong, ki trai jaka, kumno ngin long ki poi ei? Te ban kren ïa kano kano ka long kaba ym lah ban pdiang kum ka longkmie kaba don burom ba kan kren ïa kum kita ki ktien. Te na ka liang jong ngi kum ka seng, sa shisien pat ngi pynpaw ba ngi pynrem jur ïa kane ka jingkren jong ka, bad ruh ba ngi dawa ba ka dei ban pan map lyngba ki social media. Ka phang kaba nyngkong eh ka long ba ngi pynrem jur ïa kane ka longkmie kaba ym dei shuh ba ka longkmie kaba shim ïa ka kyrdan ka longkmie, hynrei ka la long thik kum ka longkmie kaba dang khynnah khyllung, ka la kren ïa ki kam khynnah khyllung. Borabor ki longkmie ki shait sneng shait khraw ïa ki khun ki kti, hynrei mynta pat kane ka longkmie ka la dei kawei ka khyllung ka khynnah na ki longkmie baroh kiba don hapoh ka dong ka thaiñ jong ka jylla ka jong ngi. Te ngi pynrem jur bad na ka liang ka jong ngi ngi buh ïa kane ha khmat eh ïa kane ka longkmie ba ka dei ban pan map mardor la kumno kumno hapoh ar taïew. Lada kane ka longkmie kam lah ban pan map hapoh ar taïew, Na ka liang jong ngi kum ka seng HNM bad ki dkhot jong ka Maram kiba dei ki jaitbynriew, kiba dei kiba don hapoh jong ka Maram, ngin sa leh da kaba tyngeh ban ai FIR. Kata ka bynta namar naduh ba ngi ïohi ïa kane ka video clip ha ki social media, ka la pynlong ïa nga bad ïa kiba bun ki paradoh parasnam kiba dei na kane ka hima Maharam ïa kato ka kyntien ka jingkynthoh jong iti i kong iba na kata ka shnong Lumsohrew mo. Te ngam tip ka don ka jingjia aïu ha kato ka shnong. Te hynrei ngam tip ruh ba balei kane ka kong ka da ktah mat ïong kat haduh ban kynnoh ïa ngi ki Maram ba ngi dei tang ki poi ei lane ki poi wir. Kane ka kyntien ka la, ha jingshisha lada phi ong beit ïa ngi ki Maram ngim shu ei ei. Namar ngi dei ki briew kiba wan na ka hima Maharam. Te hynrei ba phin kynnoh ïa ngi ki poi wir lane ki poi ei, ka dei ka kyntien kaba la pynmong lut lehse ym dei tang ïa ngi kiba don hangne hapoh Mawkyrwat, hynrei ïa baroh ki briew kiba mih na kane ka hima ka jong ngi na hima Maharam. Kum ban shu ong ïa kane ka kong bad ïa kiwei kiwei ruh nangne shakhmat, ngi ki nong Maram bad ki nong hima Maharam ngi la dap kylleng sawdong ïa ka ri Khasi hi baroh kawei. Da phi ong naduh Bhoi shaduh War bad shaduh sha Shillong, ngi ki nong Maram ngi dap lut ïa ki kyntoit ki kyndong kynshlot hapoh sor Shillong bad shawei shawei. Bad ngi don bun ki briew kiba la nang la stad, kiba la dei ki officer, kiba la dei ki nongsynshar ïa kane ka ri Khasi ka jong ngi. Te ba phin shu kynnoh poi ei lut ïa baroh, namar phi khlem kdew ïano ïano, phi ong beit ki Maram poi ei. Haba phi ong ki Maram poi ei ka mut phi kdew lut ïa baroh ïa ngi ki nong Maram. Te ngi don hangne ban pynrem jur ïa kane ka jingkren laplah jong kane ka kong. Bad ngi dawa ruh ha kajuh ka por ba i dei ban pan map shisyndon, lymda kumta ngi ruh ngin sa peit kaei ka sienjam kaba ngi dei ban leh ïa kum kine ki jaitbynriew. Kane ka kyntien ka long kum ka kyntien kaban phiah ïa ka jingïadei jong ngi kum ki para Khasi ki para Khara hapoh ka bri jong u Hynñiewtrep. Ngi barabor ngi shait ïohsngew ïa kane ka kyntien, ym tang na kane ka kong hynrei kiwei kiwei ruh nga maham naduh mynta ka sngi. Nga da maham jur ïa kito kiba ju mlien ban khot da ka kyntien kaba phi ibeiñ ïa kane ka kyntien Maram. Ngi sa ïohsngew haba ngi don ha Shillong ïa u briew uba klum jaiñ phi sa ong Maram, hynrei ba klum jaiñ phin ong ïa kata. Naduh na Smit haduh ha Sohiong haduh kiwei kiwei ki jait, ki shnong ruh ki bun kiba klum jaiñ, kiba ong noh kiba riam ha ka jingriam ka bym da riam bha riam miat mo. Hynrei barabor ki shu shah sien beit ba ki dei ki Maram. Te hynrei to ïa kita kiei kiei ngam da ong, te hynrei kane ka jingktah mat ïong jong kane ka kong sa shisien ngan ong ba kong wat ju mlien ban ïaleh ban shu kren laplah ïa kane ka kyntien. Bad da dei ba da tip ruh ba ma ngi ki Maram ngi dei kiei. Bad na kane ka jaka ka jong ngi, kiei ki jaitbynriew kiba la mih na kane ka hima ka jong ngi. Ngi dei ka hima kaba khraw, ka hima kaba ïar naduh ki por jong u Klong Kuma. Bad ngi dei kiba don ïa ka snam Khasi bad ïa ka mynsiem shynrang kum ki Rang Khasi.